Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha kawei ka jingjia ba sngewsyrkhei, uwei u rangbah ïa uba la tip kyrteng kum u Fortunate Pala, 35 snem ka rta, u la shah kynnoh ba u la pynïap dusmon ïa la ka kurim jong u, ïa kaba la tip kyrteng kum ka Kong Nimai Phawa, kaba dang 27 snem ka rta, bad hadien ba la dep pynïap, u la sdien phasi pat ïa ka. Ym tang katta, la suba ruh ba une u rangbah u la rah bor ïa la u jong u khun uba dang 7 snem ka rta na ka jaka ba u thiah, bad thmu ban pynïap ruh ïa u da kaba bret sha wah kaba don ha surok bypass kaba jngai kumba 2 kilometer na ka jaka ba ki sah. Hynrei da ka jingïadaw Blei, une u khynnah u la lait im na ka jingngam jyllop bad ïoh ban wan phai pat sha la ïing bad ïathuh ha la ki bahaïing hasem ïa kaei kaba la jia ïa u. Haba ïadei bad kane ka jingjia, ka Batesi TV ka la ïoh lad ban ïakren bad u kñi jong kane ka longkmie, u Bah Arki Phawa, uba la ïathuh ba kane ka la jia ha ka por 4 baje mynstep jong ka 13 tarik u Naitung 2020, ha ïing sah ha Khlieh Myntdu, Neiñchnong Mihmyntdu, kaba don ha West Jaintia Hills District. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ki pulit jong ka Jowai Police Station ki la wan shimti noh ïa ka met ïap bad pynkit sha Jowai Civil Hospital Ialong na ka bynta ban leh postmortem, bad ka jingtohkit mynta ka la ngiah shakhmat bad thwet ïa u Fortunate Pala. Tini step, tede, dat, tini, dap dat gwa be, tede, mana dap dat gwa be, de, khan u sanga, mana dap te tan nga, de, itan nga lagi ni rula, tede, mana po chalum, te ki u. Di mi la, di mi kap isti sa um, tede, te ku, te ra ko um nga, mana po te hajan deng, tede, te kso ite te yo la, la yo. Te la liban mana po yung yo di yap ko bai. Te lukhut ka bang skem, ba men o, te bagi ya ne. Ki por wa dar ko ka bai yo ki. Mario i dang thiah. O dang thiah. Kami bayu para im TV long sia ni step. Te wan ko sugi te yam gi ni ki khon ko. Te man da lipai te man yu da wa mo da tele tang i wa yang ka la yu man mem to wa i wa yang ka yu man dep yo bom chok te wa ya tele. Nga himut nga bun le gi lok ki wa ju yu man ha chnong ha thaw em le ba sim ju yu to mi snam. Te yu man na poi ha kani ka pyrsa ïa nga te man. Ite te man ong ha kani ka bru man dep ki order dem da da. Wa ka ru tele. Te i na ka liang ka yung ka sem em subai ka ru em. Te i ong ba i wa maro ni u pyrsa wi da ra u. Wi da no u le cha um. Te u da khnai warta nga pa wa le no. Te da subai juri wa to u da wa le i ka. Te i na ka liang ka yung em subai ginu ginu le. Wa i chem i to ka saki u sabut wa uni u pyrsa dong khana blai. Wa khana wa nga la ra da noh nga cha um. Nga kso ho deng dem de u hi khen yung u jan nga da yep hi o de te la da nga par no da po cha yung. Wi ka ro po cha yung da ji oro chirieng wei ka lendang ka dek ko u cha do cha phat. Te ini liang i ka yung man yo yo ong. Te sorkar to kit khia ko wa ka wi ni ki jait bru ni yo sai pynduh jait la ni pynbiar jait hapoh ka ni ka state ka ri yong i khnang wa yo ne u sa ka jait bru ka i kam hi por wa i suk ya san. Te nga ya wa i ni ka jingjia man pyrkhat ga i kam ki kur kmai wei wa wei u ni u bru man le wa te em ya ki kis ki wa te dep ra u ya kani ka poisa na kani ka yung ha ka 29 tarik yong u bnai wan ru ra u ya kani ka poisa yong ka 2 lak. Te ni te man FIR te ka du kit khia ka police department te man yo ko ha ka 30 tarik. Te ya kani ka case la dep compromise ka ha ka 1 tarik wa ong i man kam ka kam krung wa tang ye ya lait ta da to wa hini nu bynta. Te em kam to ya suk ya stani mboi ka da ya bo nur bo kpo. Te yu le man em ka ting machine ka wa i ha i ka wa u pan map la do machine i le kam ka yung. Te ya map i ha i por te man ong jan ta Mut ïa suk ïa saiñ hi, te man la poi ne ka jan ne step, dang step, te da shem biang ïa kane ka jingjia kamni. Te wei i na liang ka ïung kat da shem leh ka sabut, wa da rah u ïa une u khon na u ïong u, i mut ba i kata to sabut ko biang u to leh. Te nga na liang ka chnong, katkam ka jingtip ko nga da ïoh ka jingpyntip sha nga ha por kam te 6 tam malu mala 6 shi pawa ro. I step te nga mar ïa tip ïoh te nga wan ha shini. Mynda wan te wan pait di khmat ïa nga i. Chem skir ka jingjia. Em, mar ïa chem shuwa nga lai thanat. Hadien ma dep khana detail ini tre yung ïa nga te lai thanat. Hadien lai thanat la wan i sirup ki police i. Police kynthai. Te wan di em lang hini di pait ïa ka body ki yong ka, den ha da dep wah ki da pynleh. Te mynda chem i kylli malu mala na kini ka ha yung, te chem i wa toh wa ïa u ong dei kdoh da pynleh, tang da kdoh da pynleh la ïa ka mong sa ka den kdoh em malu mala ne ha ka bru man ïa u ong da ïap chwa i ko. Da dep ïap chwa i ko. Te i katkam ka jingsuspect yong i na liang ka chnong ka thaw. Ne ni ki jan yung jan sem le. Katkam ka jingchem i te ki den. Ïa u ong da man wa da dep tynïap chwa wa. Da dep bom chwa wa, da dep da kdoh u malu mala. Hadien ni te, te i da chem i wa toh u ni u bru da leh u ni kam, da yut u. Te i por leh i suspect ni liang yong i mut kam te 4 waje 4 shiteng step. Te u ni u khynnah leh ma hadien ong u khon yong u, u ni u khon na u. Chem u wa da noh u. Hadien ma da noh u. To pli u ni da par yong bru yong khynnah yong ïa u paw sha yung, hadien da paw sha yung da li pyntip ani ki jan yung jan sem. Te mynda pait kini ki jan yung jan sem te chem sket ki wa sket. Te liang i ki waheh yong ka chnong leh chibun i da ïa wan hi i katne kan rok ki estu lumbar ki chairman chnong rok ïa em lang katne step da ïa pait lang i. Te da chem i wa sket te da ka body yong ka leh da kit i ka sha hospital mo, sha civil ïa long. Te katkam jingchem yong i kam te. Te wa chadien bun bun sien da em i ju ïa awri ki. Ïa u ong ju em ïa wa ju i pynbait ki kam ong chikur chi jait ki na ne ju i pynjngai ki ki. Te nalor ni te leh ïa u ong em ka mo ka kam chong kam ïa re u ong. Te em ki jingïa leh wan kylla. Ar sien le sien ngam te. Te nga leh ha kani ka 30 tarik dang em ko wa dep ïa compromise ka tu strik. Ni ma katkam jingchem yong i em ka huri hura yong ki chi yung chi sem. Te ha thanat hi dep poi ha kani ki women's police. Te da dep compromise ka wi ka case. Hadien da dep ïa ka tu strik. Te ong jan da miat da bha hi na te. Ne liang yong nga leh mynda wan ka ha nga nga pyrchang ïa u sneng, pyrchang ïa u ong to ka kam kurim te. Ju jia hi ko kam ni, te pha rap sdong, rap ïa antar, rap ïa leh da miat ne. Te hon ba ïa mye u ong kam ka man bru na khat haduh jia kam ni.